Te ha ka jingsngew jong nga hi ba lada ka rympei ïing ka jong ngi, lada ngim pat lah ban peit shuwa ïa ka or pait hapoh ka rympei ïing hi, kan long kaba eh ban ïakhun ïa kane. Hooid, kaba phi bynrap ma phi mynta, kaba phi ong ma phi ka peer pressure, ka jingïalang paralok. Te naei ka wan kita kiei baroh? Ka dei namar ba ka la bakla ka jingbtin na ïing. Phi, lada man ki rympei ïing mynta, tang ban ïadon lang, ban ïashong lang, ban ïakhana lang ruh ym don por shuh. Ka sneng ka khraw. Ka sneng ka khraw. Ha kumno ka por hyndai mynta mynshuwa ki mei-ïeit, ki meirat kiba don ha ïing ha sem ki dang nang ban kynap ïa ki khun. Hynrei mynta ki rympei ïing ki jong ngi ki la long nuclear, kumba ong kata ka kyntien. Nuclear ka mut ki la nang pait nang pra, ki nang long, kim dei shuh kiba ïasah lang ne kiba dang ïa. Te haba kumta lada ki kmie ki kpa kim lah ban ïajan shuh sha ki khun, te ki sakma beit ki khun. Te nga ngan ong beit ba ka daw ba ka long ba ngin hap ban phai sha la ki rympei. Bad hangne ka donkam ka jingwan pynsngewthuh na ka liang ki balang kiba pher bapher, ki niam kiba pher bapher, ka donkam ha ki skul, ki college, ba ym ba ngin ong ïa u samla ba wat kyrni drugs, wat kyrni drugs. Kam don jingmut ei ei ruh em ïa kata. Kaba donkam ka long ba ngin phai biang sha lang man la ki ïing ki sem ban ong ban teh, ban khum biang ïa ka ïing ka sem, shi ïing shi sem. U kpa jong ka ïing u donkam ka jingdon ka jingbahkhlieh na bynta ki khun. Um lah ban ong ba ngam don por. Lada u kpa u ong ngam don por, ka kmie kam don por tang ban shong ban ïasyllok bad ka khun. Ne lane ban ong ki, ban don kum kata ka mynsiem ki khun ba kim kwah ban sngap shuh ïa ki khun, ïa ki kmie ki kpa. Te um don shuh kata ka jingïasyllok iwei iwei. Kata hi ka dei ka daw ba. Hooid, kiba la ngop kin donkam ka jingïarap. Bad kaba eh ka long ba mynta jingïarap ruh, phi ka sorkar mynta ka ong kumno, hap plie ïa ki rehab. Ta ka mut phi la surrender lypa ïa ka system, em, phi la surrender, phi la ong beit ba ngim lah leh ei ei, ngin te ngin hap plie da ki rehab, ngin thep beit ïa ki rehab kiba ïoh. Phi, te shisien hi ka value system jong ka ïing mo, kata ka pynshong nongrim jong ka ïing hi ka tlot em. Kine ki or pait kin don beit. Te ngin phai sha la rympei shuwa hi kein. Te kaba sngewtynnat ka long ba ngi sdang bad katu ka love story, ka family. Bad ngi wan pat ha ine ba long very crucial ba ka role jong ka family. Role jong ka family. Hooid, te kum ngi ki khamtam ki samla. Khamtam ïa ki samla kein. Namar ba peit ka shongkha shongman. Ka da peit nabar ka isuk. Hynrei tang kiba la mad ki sngewthuh. Tang kiba la ïaid lyngba kata ka kam. Dei na ka daw ki khun samla jong ngi, ngi ju ïohi ba ngi ïa pait ïa pra ka ïing ka sem balei. Namar ba ka maturity kam pat wan. Phim don ka perseverance, phim don ka patience, phim don kata ka jingïasngewthuh lem. Tang shu jia kumne kumtai, la i kumba shu ïa khlad beit noh iwei iwei. Ka sngewsuk kata kata se. Te kumta lada phi tei ki rympei te kine ki khun kiba ïa kha sakma lut kha. Ka dei ka daw ba, ka dei ka issue kaba khraw bha mo. Ka shu long beit ba ngi ong ba, oh, ka kamram jong ki ïing jong kiwei ngim dei ban kordor. Hynrei kata ka kamram jong kiwei ka ktah haba kyllum lang te ka jaitbynriew, em. Te haba ka ktah pat ka jaitbynriew, haba kut te ka mut ka pait ka pra kaei, ka pait ka pra kam dei te ka tang ka dei ka longïing. Ka pait ka pra ka jaitbynriew baroh kawei. Te hangne ka daw ba hi kaba ngan ong ka long, ngin hap kdew beit ïa ka rympei, man la ki rympei. Lada ngi don ki samla kiba sngewthuh ba shuwa ba phin kit ïa kane ka lyngkor shongkha shongman, phin sngewthuh ba phi hap kit ïa kata ka ïing ha ki tyrpeng kiba la skhem, ka jingmut jingpyrkhat kaba la skhem, bad ka mynsiem kaba dap da ka jingïeit ba ka kloi ban ai jingïeit. Hangne ka jingïeit jong hi ka shu long tang shi khyllipmat. Ka jingïeit te ka paw ba hadien ba phi la ïashong te. Hangta ka jingïeit ka paw. Kumno phi kit phi sumar iwei, kumno phi don kata ka jingïasngewthuh lem, kumno phi hapdeng ki jingeh kiba bun, phi ïai tyllun, phi ïai minot, phi ïatreilang ban ong ban pynbha ïa ka ïing ka sem, ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih. Bad ban teh rasong ïa ka ïing ka sem hi lyngba ka jingïeit. Bad ban shu pynkut ngan shu ong ba lada ngi buh ïa U Blei jngai na ka rympei ïing, tang ta la kut ka jingïeit da lei lei phin ym ïoh. Namar ka jingïeit hi ka dei lyngba U Blei. Nga ngeit bha ïa kata. Ïa nga bad ka jingim jong nga shimet hi ka dei ka jingisynei jong U Blei. La lem kumta nga ruh Kumba nga phla ha katu ka web series ba nga jynjar la jot. Te nga sngewthuh ïa kata bad nga wad, nga pynshong nongrim ïa lade ïa kata ba dei tang lyngba ka jingïeit Blei, ka jingjan ïa U Blei, ka jingaiti ïa ka ïing ka sem ha U Blei. Bad baroh hi ba ngin sngewthuh ba ka jinglong kyrpang kyntang jong ka longïing hi ka dei da kaba ngi phai sha U Blei. Lada don kata, U Blei um dei uta uban ïeh raitong. U don ka jingmap, u don ka jingisynei. Bad u don ruh ïa kata kaba U Blei u kner la ki kti ban sumar, ban sukher, ban tei ïa kata ka rympei ïing lyngba ka jingkyrkhu jong u. Te ngi donkam ban pynleit jingmut ïa kata ruh.